Kublai pi baro kini longki kubor bam takasngi. Halor ga jingjia ba jingya umsnam ha Manipur babun ki pai rilum ka tega jilla kilawan petno she jilla Meghalaya banyo jakari shipor. Na kaliang ka ke HADC kelabu ka jing perkhan kumno banne kumta ka ying dorbar thawan kalayo ban pinsngo lingbau MDC bachusi da ka sorkar jilla uba bendo emlanong ulawanra ka dorbar liur ying dorbar banyatai. Na kaliang uba bendu emlanong ubu jingkli ya ka executive committee uba penyat singsim bagade bante lakam yo hakui kesngi kan bu jing ekipat ba ka Khasi Hills district. Namar ka jingwan buhai jinginong petwer na Manipur hadin ka jingjia hakte ka jilla kala bu jing ekinong sinsharshnong namar ka jingpdiang jong ka sorkar jilla. Shu ha ka jingkli balabu da uba bendu emlanong ya ka bala kershan da uba latip langkar kongor MDC kanong thamai ubala penshisha ya kabalam bakishnong baham haga jingpet jong kaya kendu mausiang namar badan ki jait benriu Manipur ki basyong kum hamadan riting ki ai jakari wat ki institution ru yathu uba latip langkar kongor. Manipur, desi, intip, bakti, resi, lagi snap jauh.